Hello. Kinong Tre Asha hapo kalama jong ka Meghalaya Asha Workers Union kila beteng ya ka jinga khi jong ki ha East Giant Hills District Bandawa kantiu ya ka Bible jong ki Lasaki bada kispa ngut kinong Tre Asha ha ka jain sam rong blue ha ka khatsan trik nai win kilami sha surok ringkat ki khonret banya shim benta ha ka ni ka jinga khi ka bajai jai Kajing yak hi hak riat kelas dang nastan bendi hati bat yat enter ka surok bak riat sha office trekam UDC bat DMNHO bat penkot da kajing alang hajan ka riat State Bank. Kijing tho ha ki plakat ki ong kumni wat hukum yengi bentri no yakakam habab hi ong ide kinong tre monsngo bha. Kidon ru kijing tho ki baong nimla shu ban im tang hundriu punriu tingka shisni. Pi penyaringkat yengi bat ki MLA siu tulap yengi kum ka tulap MLA. Anda lakut ka jingat pat ba la penlong ya ka jingalang bat ka President jong ka Asha Riat Unit ka kong Priti Jerwa kala a jingkran. Kong ka President jong ka Riat East Giant Hills nga pensngau sa ka sarkar amperin na marba ka longkum ka riu kuntai henrai kam so tho pat yang iki kintai bakat ka jingkhia jong ka longkme bentang in pa naka baka ei kata ka san hajar ka sai pat kata kala hajar ka dangbu ni don hangi ar hajar hoan man ka brangi yo Andrai lai hajar syai pat kadon. Badda ka jing so khia ngapan pau syaka. Babon kina ki asya ki barit ki khon. Bad kidon ki khon ki jong ki balai school. Ki haban bai la ki jong ki khon ki namar bakim dan pisa ban ai la kanong ban pari ki khon hayem. Dainam. Ni haban ri hi la jong ki khon ki Ni hab hiban ba sya ki jakatrai jongi. Sya ki PHC CHC sya ki sub center. Lane sya ki training ki baper. Dainam daina. Habakum ta pinang so de ba pinang ba ni de kitri man so ba kakam ka ba ki ai hangi ni haban survey man ka handreu banai hatong ma pi ka jing survey kam pha pressure pi ba pin pendep klai po sta yo la na po arta yo bat kong ngi yo si pon ki incentive handre ha ka jing skau ka janga bar ka jing syam ka jonga ladang ni duna pa dik beneficiaries yo ngi dak nemik ta ki incentive bagi yo si pon yo nam Katkom ka jingong jong ka sarkar amparin ngam slow ya ha namar ngadon kan nyau spa ki total population handrai ka beneficiaries ngaduna kom ki beneficiaries kilong keme bad boro ter handrai nganya tho ya pi sya ka sarkar bro ka wai haba ngam dan ki beneficiaries ka snang ka dong jonga kum no pan ngala ban yo ya incentive ka basibon ya tho mapi mano na ki asya jong ki incentive ki ba yo ya incentive hado nyau pra hajar lane kumba kang maka handreu nyau hajar san saw hajar ya tho mapi mano kita ki ba yo shibon incentive dan kat kum ka jing syam ka jongi hi ka kam kana pressure man la ki ski man la ki por but kini ki kam hi ki ba wan pressure yangi wat kana ka incentive ka bangi la screen ya ki pat ba handre hang tola tho ba fidan nem ki jing mut ki jing kuslai ngala sode bendong bakum ngi ki asya ngi don chibon ki jing kuslai dainam alangin ki li ki brema fidan jing kuslai naman kasngi andre hala de simet ngidap chibon kita ki jing kuslai nama braka sarkar hi kampar khan na kamta ka jongi kom kalong keme para kalong keme ngakan to ya ka sarkar amparin bakan saulam na kamta jongi ki asya bakan maulam yangi namar ngi kum kilong keme ngi don kam ya kabam kadi ban ngi don kam ya ka jingla jingwan habangi mi na la ka jong ka yeng kasam Na kaliang ka menteri ka koit ka khia ka kong amperin lingdo kala ong ba ka koit ka khia ka de ka bakong santam ban ya ka puli ka puthi bat lada ki asya ki kwa jing pensai shu ka menteri kala ong ba ka kloi ban ya kendu ya ki ngin ngap ya ka jing dawa jong ki asya bat ka e ka bala ban ne ngin yarap henry lada pan palat ya uput ya ka jingla ka tanat ka koit ka khia ngimla bangin yarap la ong ka menteri
man hakani ka no pai sngi man ta ka sngi nga sngo don kam yang akum kandong yalam jongki pat ba pangan tenere lagi jongki ti ban khot sngo ba biang sa si sen ye ki asha bakin ye shem ban nga man yo ban ye so phu ban ye ther ba ye kani ka kam ka ba ngadang shu dep ikando bat ki ban ye khana nga so thu ba ki asha ki sngo ba ye ki hap ban pen kiu ya kata ka jing yo man ubenai ka jongki par nga so thu ba ki sngo ba kilong kita ki dekhot nong trei jong ka health department ki ba pong san ha ki ba kondor ba ti ki sngo try le se ban ong yanga kum ka nong yalam jong ka ni ka sarkar ka ba pet ya kata ka kot ka khya ban khmi no ya kita ki jing yo ki ba ki yo kum ki nong trei kam asha ka jingmut jong ka kani ka tin asha ngakwa panchuya khana khanit bapi kamut kide kita ki accredited social health activists but ka rukom trei asha kam dei ka jing trei kum ki wei pat ki nong trei ki batrei ha ki kam lani ki office sarkar kini ki ashas ki dei kita ki dekhot jong ki shnong ki dok ki bala syajit de ki dorbar ki jong ki bakin yarap yangi ban pensapriang ya ka rukom im bat ka rukom syak sumar ka ban yarap ya ki nong song shnong bakin yo ya ka kot ka kya ka babit ka babiak ti ngasu thu ru ba kisngau don hok baki di ben yo ya kata ka wage kumba yo lang gibi no trade tinre ki daily wage ki hab ban wan na do step hado ban dakut kata ka kenta kabala shim ye ki baki trade ka do ka kap kita ki daily wage re ha ka kam asha pan ngim khen ye ki asha skum ki wage workers but ban penyanujor ya kata ka wage payment jongki ha ka jing trei ka jongki ya ka kam ka bangidon kam teng e ki ban trei kan long ka kelas cibot te ka sarkar kami hi kala ibit bayaki asyas lada pipa ki bikin trei ki do ka kam te ban ai ki ikan job boxes man sya ki bakin sngo ba laburam keliang ya ka kam baki volunteer ban le ki trei kam mon sngo bha ti lada ki shimti ya kini ki kam bro kiyo kita ki incentive bangi ya kana kini kita yo baladem kaba don kam ban pensyai baka de ke jing shisha ya kani ka jing trei asha la pentung kum kani gajat kam da kata ka NHM kata ka National Health Mission kabaka sarkar kami hi ka ngubit ladon kam ban pentre kam haki jela baro ban yarap ya ka kot ka khya bakan kenrei no bakan yat bahano bakin sung thu bah ginong sung snong ki ai kita kitika ki ai kita ki vaccinations ya kinong armet ki ai ki indicators ki bangihapan kami ban pen yaki kelung ki bered nado dangkha hadu sansnem kita kishi hajar sngi jong kecing im jong inu kelung ki ai ki kendon ki bengi hap ban pen ban yarap ya ini kelung ban yo ya kamet ke bokot ke bakia ya ke jebing ke beplung ke babba pat kum ta ter hang ni ngadon lightly kini ki block ngakwa ban share bat pi ya kini ke kot ke badon kap papin yo i mahabang ngishim ya kajing yarap jongki asya kabakam bon kenta hakasisngi ni ayaki ya kita ki incentives lane kabuskit ban yarap iki let's say ban let nakwe kacaka syakwe kacaka let's say ban trei ya kata kakam mon ngubha ka jongki siu ki bangidang sudap ai dang kendet por menta kendai benai mensuala dangam bakla
Baru kita ki pending lani ki jingsa teng jong ka jingsiwi ki asya la depai. But pi kum ki lat pathai kubor pi di ban suthu. Paman ino ikam bangi ai kadon rengkat i insentif. Kidon ki asya ki bayo akan rubenai kum bakat prahajar. Kidon ki asya pan nakaju ke blok ki bayo arpu prahajar. Kasyong ka jingtray ka jungki. Ki ay ki incentives ki bakile, ki ay ki tray ki kam ki bakile, banyarap ki. Hari Boy district ngapet ya kani ki jing yasil ki asya sepat ngayo i. Bon na pedeng gini ki asya doni asya lay ibana Boy Rembong NSC. Haka Boy Rembong CHC ibayo aduk lay puwe hajar arspa apusan ki incentives na kabentan rubenai. Pindayat ter hakan nikalis kidon kibayo apunyo hajaru, kidon kibayo lai punyo hajaru, tang ya ka insentif ka bakiyo. Kani gadi kelum lang nam tan rubenai. Pinshem pakajing ayaki kalalong lupa kapabit kapapiang. But kalong kababakla ban ong baka pisa bayo ki asya yo lut nak sorkar kami. Kam de ki sisya kata. Ka sorkar jelaru ka bailang. Ya ka jing siw nak benta ki asya. Ngan chupan iya pi. Ngan sa share ya kani rubat pi. Ar hajar ar huway ar huar. Tang nakabenta kata ka ar hajar ka bangi ay tik ya iwe i asya. Kasorkar kalak bay kat nriu point laipu ar krur. Nakabenta kata ka fix incentive ka bakiyo. Nakabenta ka backlog payment ngipelut sanpu lai klur. Nakabenta ki incentive under NHM ngipelut arpu way point kendai put nriu klur. Bat kelum lang tang nakabenta ki asya. Ki dekot rekam ki bakodor ki jungi. Ka sorkar jela rengkat bat kapisa balabay da ka sorkar kami. Kalalaban pelut kendai puway point ar krur. Ar hajar ar puar ar pulai. Haduk mentah. Ngi pelut biang kat nriu point kendai pupra klur yaka fix incentive. Kani kamday ka salary, kamday ka tulop. Ka fix incentive. Ngipelut kan riu point kanday pupra klur. Haduk mata. Naliang jong ka NHM pede. Ngipelut haduk R4R point 68 crores. Bat kelum lang. 22-23 ngila pelut haduk saw po point san klur. Kini ki asya ki tray hakumba nyau hajar teli ki shnong. Ban habang iya nujor. Ya kan kacing yo bahak jong ki asya ngas ngau kalalong lupa kapapun. Ban ngada kenturit ya ki asya. Pikwa ban ya keren ban ngawan. Ngalakot iki officers sashi sien meneka step hakabau principal secretary bagi officers jung kilawan hakamat jonga bat ngakali balai kadon kata kacingut bagi asya kitrai kam barok shismi bat ngalasyam balek si kidon katu kat ni ki assignments la ni ki kam bagi trai ki bamdai menteri ki asya ngala batha iki officers benmi da ka secular ka batikna ya ki ai ki kam tang ki ai ki kam dei menteri ki asya. Ki asya ki klem terima ruway hakisno. Ki dan sa ki ANM ru. Kita ki nos, ki balayo training, ki bamday, ki GNM, ki badai bendon, haman la kisnong saudong jong kani kejela kajungi. Nalor kita ki ANM la dan sa ki MLH piru. Ki ban tray saya kaway pat kakerdang tray kam. Nalor kata don sa ka village health council.
hakabaki dorbar ki shemti ban supervise ban kmi ban pen ban penjat ya kakam jongki Asha ngakan tujur yaki Asha bahabangi ya kendu hakini ki kendek tayaw ki baladem pila dawa nanga nakasurkar katu kat ni teli ki kendon jing dawa piong ki Asha ki bapet ki bapang balai pat ki habdai pisana ladi habaki pang ya ladi ngala ong ye pi ngin kmi ya kani bat kum bakalong hi ki Asha kim dai shu ban siu ya kakot kakya la jong ka sarkar hi kan bay lembaga MHIS piong baki Asha ki sha wengkam kat hakamon jong ki dorbar ngala de beta iki bangi lapen kre da kerukom trikam kebabit kebabiang ke kerja polisi kaban pet bayah kata kejeng keno dam day bandon hapo on the ground ngim day ban sha ndrei ngishu ngikwa ban pensyai hang ni ka sarkar kamla bakan kmi ya baro kikam ki baja ki bayadai bakakot kakia haladi nisungu sibon baki dorbar kilawan syakman nisdangi kita ki health and wellness centers nisdangi kita ki sub centers menubapet lang ye kini baro ni IT hakasnong dorbar snong nisungu sibon kalapen baha pen mormot iki babun kijing dawa kijing don kam jong kinong song snong ha ya kani kakam kapabaha klem da kmi tan klem da pet tan klem ba dawa tan ngataray ngin yo ya kakot kakya babahaya baro nada baro kita kinong tray kisdang manyami surong bansangat tray sanukan poy karibo kajat penriyo kakot kakya kadai kabay kabenta kabakong santam banya kapuli kaputi kadang kamsong dor kakot kakya Perladaki Asha kidang kwa jing pensyai susu ngalong kabakloy bani kendo ipi tang kawai si hajar ngu yaki Asha ki bedang yai trei ya kakam kababha kajongki ngimla ban pensenge yaki nong trei hakano kano ke sektor bakin dawa yaki hok kajongki kani kadai ke demokrasi ngin sengap ngin ay pi kapor kajongki habas ngo ya ham ngin le ya kabadon kamban le taman ada pipan ya ke bapalan ya uput kejingla jong ke department ngimla bangin yaram bat kalong ke basusi ke bakatang ban yu i baki ya kren da kumni da kumtai ngam tipshu ke ke bapalong yang ngi kumni bandaya kren kejing pesat jong ki kentin ki bom sengu tenang kejing keno ki ba shimet kam hai ngi bade trekum ni lada phi kwa ngalong ka bakloy ngane kendo biang ye phi tang ba map yang ngande tang ya ka bangala ngilaya thir bhai ka ni ka kam bat ngila kerpat red yo honorable chief minister hakini kisngi ki bangya kendo iki mas ngubha at least ya ka jingsiu ka jongki nginyele kat bala ban pendem mat pen khoi kani gede ka message yaki Asha tong ini trailang ya kani ka kam ka babha bat nga kermen hiru bangin la ban ye syong ban ye sungthu para nong ya tre Asha bat habawan kanu kakya kasyon ye ginong song snong jongpi don mai menti kenari lagi jongki kiti haba pidon ki long kami ki ba armen ki badon kami ke jingkmi jo pi pet yo pi ong ngala le strike ngam tre shu ban pet pi ka jingdom jongpi yang ngi kinong penyai sarkar kan keta ya kakot kakya jongki bai smoba pila ban nang tre ya kakam ka bapha ka bapi tre bat ngila
kuak ru menta bakal dai ka pori ngil si bangin lej no sigi district sigi paper hakane kesnem ka banwan bangin ya selok no individually district wise ya ki jing ki shem jong ki nong tre jungi haka health department hakini ki kendet banai nado banga shifti kum ka minister jong ka ka department ngala persangkat balak bani kendu suai ki doktor ngala liakat balak bani kendu sua ya ki nos ki bakmi ya ki jaka ai sumar ka judai hikir ko man sa light show man sanang ya kendu man sanang ya keren but ai bakani ka jing snow kanum penwit ya kata ke service ke bangidon kampan ai service to humanity is service to God lada ki asya gidon kam ngalong ka bakloy ban kendu biang iki halor kita ki kendon ki bangala ngala betach biha kan kesni nakar padru ya baro ki bamud badon kamon kaban kentiu ya ki imlang kasalang da kabalai susurok pimyo jing mentoi kani gerik sorkar bala jet tapi nakam ta jok pi ya kabit kebiang ke jong pi abadon kanu kucing wan ya kendu ngin ya kana ngin ya keren tang ita kendet ngakwa ban ok